Ka jela ka don de kispa hajar teli ki self help group bat bon naki kila no sniang bhana ka banta ka yok akot ha ka jela khamtam ha ka por ba ka jela ka don ha ka tma persha yu covid-19 ha ka ni ka kenti ba manta u mo por lo yo ban budien bat lai teli ki SHG ki bade jong ki Longkmie na ka snong pohom leher ki balas dang la ki jong ki kam ban kersyan ya la ki para Longkmie ha ka te snong Kiwei na kita ki SHG kadai kebel ai kerteng kum ka organic farming farmer SHG kadai ka kunhun kadai ru le si ka baningkong ka persang man Pynmih ki Tynrai Soh apel ha ka jela kan thup ru ki sambai ding so yong ka sebuah berkendo nang bakan ketuka leer ka bapen po di sambai kan mi no berkhate long kan long space kan yo rung ka oksigen cepat dalai ngolek sopol mah Ida pula soyang sopol. Solek sopol. Hapo kajelam joi kong belinda kharsati katika kunhun kala thungru e ki johor bam aidawai ni organic bat bun na kitei ki johor omde e tang ban bam bat ban pnya yo henrei khamdam e ban Pynmih sambai Bas lapalat ang sa kendor kala. Ki katu kat ni ki johor ki baki thong ki kanthop yo persben muli ka jor bat bon Kiwei kat ba Kiwei pat ki jingthong ki kanthop na du utet ukba cardamom geranium bat Kiwei Ka jing yarap jungi ban thong dagi jing thong bam aidawai ka saidon kani ka awareness program ro khamtam na I sar video jungi te ba saidon kani ka khot training to ki nong rap hapo blog nang ta ngi sayo sngo na kani ka media rumah na ka nakum na ka all radio na ka TV channel kum to per nang ta ngi I ru kum na ka kot mo ka health education term to ngi sayo sngo kini ki jing cha bas ni kum jing pang kan sar everything kum to ki jing pang balai pucat ka penlong na ki chemical lang ba ka urea DAP potash berkhoi ba ai jing thong tiki bri berkhoi ki haban baham em ki jor tiki tu ka jor ba bam kum so saw berkhoi cakap aku long vitamin ula long bi te suki lalong kumabam ya ka bi ikan kendat kat bana ya kisnem ki sngi ki bana kisnem ka kerta kala nang yaw tiki bri ki sayo pang kansar yo pang TB yo pang te tiki ni ki scientist ki bawat bana ki lab ki syam bade na ka bam te maracur plat keneka asid bala ai dawai ki johor ki jap tingi ya rai no kan mangi kum ki grup pat nem ya rai no ba lengba ka cing ya ai mensim inspire I video ru I saruni walang te lengba ka cing trilang cu kong wansong anyang ru badi kram sibika cu blok pak kraw ru long kini ki nakaliang cu blok ki ai mensim mingi nakaliang ka agriculture ru ki ai mensim mingi nakaliang cong ka atmar ki ai mensim mingi bingin rep organik bite tingi sedang kan kita rep organik te ka cingmut I ka bakonstan ka grup cingin ka tar syam ngin sedang dalum syade meeting I te baru khait ngilai manjur kamta khnang ba ningkong ngi rep organik ningkong bangin tumu ni bam shela de khnang ba kamet ka phat jungi kan long bakoi bakhia ki khon ki ti jungi kin long ki bakoi bakhia te kan ka mariang ru kan long ka bakoi bakhia hapor ba slap ba yu ngi sayo awareness program ba ki sai kin tui kin long rep bakim dei ban bread pathar kan ka bilor doi khnyang kan ka plastik ba ai doi yong doi khnyang tikinong rep kum tu ba ya tre ya kta ki bread pathar kum tu tikim chu tap stlio te kata ngi sayo awareness na kapor te ngaru nakaliang jong ngaru ngasai kran is pangkata te alas ban ngi kran ni keju te suthaj am te ngi le no de ki kam ken ngi form no de kan ka organik khnang ban pen I example ki weiru ba nomdon chu ka jing mensawi ka mariang ken kamar kam ni ki do wa ki do umru kin nom mensaw chu bu mentar jur ku mentau snem le bejur slap lada bon kinong snai doi khnyang uslap ut mar snai doi khnyang ula slap em katui no ka doi khnyang segi tika mensawi ki marat ki marang ro ki masi ki belang badi tu kalong bi tiki dok kha dok penat ki selenai ki lon ki yap te bala long kila ba mi ka bi ka umbi tu kan te katahi ka de ka cing tumu bong san long ba kawai ngin benlong ai kenikal air ka bakoi ki saudong saukun ka bakoi bangiri mesim ki sungai baros kata dan ki bas ndai doi kenyang seni berkhot dangi kawan bete ko cing sma doi kenyang te klong le badang telot ka bor ki kentai badang armet ru katur ka kata namar bakatu ka jing spray dawai kenyang dawai biang berkai ka hair ke air teknik ke air ka rak ka sebab ke lem tu kibri kiring mesim nang turu ka infect ki yo jing pang telot jing pang king kle kum tu lai picai kan kini gibala dan kun ka cing metoy ka long ba nadu ba isar ila yarap yangi ban ada ke mci ba kan
di Kiwan Tray makana hani grup hakisna maningkong te kia donong pi berkanya ngia tray bidala de long Kiwan Tray be grup dan bainong isia de di jihor isia sam kam tu kam da yo nong tan namar ngap tiet ya masih ro barem khasan hachar sitrok te kacing mentoy pa kalong ba hadien baga government ong no baik kum nakaliang cong kablok kum nakaliang BDO nakaliang kram sebeka kilawan pej nakaliang cong kirang ba dong kirang ba senong nang ta kini ki chairman cong BC serti BC ki i bang ilong aktif te ya trace tom kum ka group te ki recognize no yangi ki perong no yangi sebaka saka MG kan C&RD te nang tu pat di Kiwan Tray kini ki barit khon lai kila yonong bah Kiwan Tray kum tu ki ai bam khon shwa hadin ki pasong ti pen ki khon kila school nang ta Kiwan Tray nakaliang cungi ngim strict ikapor nomor ba kila ban ngibu ispo bace Kiwan Tray te bon bakila adap di kata Kiwan Tray te ki hakacu kapor pa kila bam sengi saying nang ta ki penbiang ki pej atat ki khon ki ti te chan miet kum tur kila lik kloy sa bace so steng te la dang yo ban chat ban tiu tak chulai bis belas sengi bit pat kum tur kinum yo ban le kum ta ki hab le dang step ki poi di yang damiet te kidon ba kani ka SSG hakani ka group pat nomor kila klasiu be kani ka MG te ka bainong cengki kata de ke cimentoy cengki ka cingerap bang yo na ka sarkar te ningkong ngiyo uni hapor bakila ya ai mensim ai cing pensilor mana belong te ki ai sembai ngim dang kam syu ban tiet sembai ki ai na po agri na horti na po atma ki la yarap lo ken ki ai bai sembai ken te kanika libra organik ro ngiyo kesebok te ban ai yu te ngila duna ban tiet masi te nang tapat kacing mentoy ke bang iyo na government kata ka MG ke bainong kini kinong Tray group ki long ki mdei ba Kiwan Tray man ba Kiwan Tray kum tu ka nusngi ka don ka la kacong ka project te ki don ko ki ai kum tu kum ba ars palai tengka sisngi ki don bang iyo khat sausngi don mayo khat arsngi kum ta la kacong kan masterul kat bandadap kani kam bor kumut bor sisna mi kala siu ka MG kan tang ka tu ka ni por kendiat ba kalong kam di ki hap fune Tray man sum ha kum ka grup untuk te ka cimentoy kalong ba sakawiru ngi nakatma ngi la yo kani poli house ngi akani poli house pat ngi yo atma kalut hi ka atma barokhat nang ta bo ni umuli ru ki ai sembai ban le seed production te nang ta na kani ka atma ka yalang lang hi ka agri horti ru ki ai ni upai purau ngi le seed production man sem sem ngi la yo nong hai chong badan ke lockdown ni la bon pho char ngi yo namar baka ni ka agriculture ka ai hi ni sembai ki thiet maki hi pat nangi ki thiet akador saus pa san pun ka kilo taga cingi onong te nakaliang coka MG ru manakani ngidang sudap kani ka community nursery ngidang sudap sinahi kata ngi yo na poka MG na blok hi te uni usembai so yong mengile ngin raang te po nursery kacing tumu jong kani ga group kalong ba dalami uni usembai so yong ngin C&RD kan te kacing ya diru ngin langsung thu i bakan nam dan problem nakaliang jong ka MG nakaliang i sar BDO en ken tui kini ki BC te ba fer na markar sedon ketuka kani ka environmental dia ki don kam man tit diang bete na po forest nang neng tai tengi pat ngi thmu ban provide long ban dia sya kini ki BC kan ya kini ki Tynrai diang ke Tynrai Soh te Tynrai Soh katai ngi sam kini ki jur ba kat bang yedir ngi sam na kaliang government lai te kala yarap sisa yangi ka akar ya mentah ni po yu tridang don bu ni ki caka da ba da ka government kadang ai jingrap susu rung idang bu ni ki caka kadon ki caka ngile fishery ru kadon tangkap nehang ni kadai sati sawai kan te ban tung ni aroma mission ru ngidang don bu ni ki caka te ban le kani mushroom mission ru gila kilawan kini ki department ba fer te katus tang bangin yo yang ki caka la don lupa te kumalong mentai kani bangirap jurang ni kalong bai akar sa shwi ru ngidang bu ma ki caka project mai te ngidang le mentai uni muli ban Pynmih sembai long line uni pai purau si tu la dei na system la produce yo seed kan yo sembai ngong te menta ba dang le thamai menta usne marchar pau dei uni ningkong muli Pynmih sembai nang tau ni geranium utu dei hab haka aroma mission temar baru kai kini gidi organik sudah nang ta mana kani ngidang sudah ble yo mushroom mission ngile yo ni tete bom ai dawai bari organik ba te nang ta pat sakani kan so ni ban plan ban supply kini giding so kita gidi project mentang idang le uni uso yong bad uni uso apel kita arjat hi tingindang le susu namar uni uso grip khasiru idon hi yang tai kadon ka cakacung yang tai nang tung sa paniar chat pad utu namar ngap ap hadu benda i ting sa shemi tu siang
mar ngidang syua cing tip bau tu siang so krip khasi udah wai babes ya ka cing pangkan sar deh. Te mentara majority ki brio pangkan sar sudah. Te long ladaki brio ngin hap pentip kan ma baki de ban bami tu siang kan tu siang so krip. Tang ba hadu kan ngila ban producing 4 la ban tip lada government kay yarap te ngila ba pen yar nomor tum dan cing penpur so brap te yu so krip. Te kata ro ginang dan cing temu ban le hau mentahi ka cing pen banialum kenuan para Longkmie ka mat ba ka cing mecungi ka long ba phi kani ka perthai bon kam menta ngila don la kacong ka kam la dong kacong tang para Longkmie ngim dan chu ka cing ya kendo ngim dan chu ka cing ya selok te hadu kan no ki Longkmie ki sam cing la kacong ngim la ban tem da ka ba form ba de ni ka kenuan chu ki Longkmie kom kini ki khamtam ka SSG kani ka cing form ka cing ngim dei bangila le start hilong ong bet nakalyang juga government hi ka kentu ingi bingin form ki SSG nakalyang ka nakalyang isar mo kom BDO nakalyang ki nong kitkam chu ka chnong ka thau nakalyang chongi kom ki women's representative ro nakam kalyang jongaro long kumta hingi ya kentu nak por ngin form ki SSG ka daw ko long ba da ka bingi form kumni benteli ki SSG para Longkmie ngi yo ban ya share kan ban ya tho te long ban long lai lut kan ban ya tho ki jing ki problem kumnu ban solve ki problem ma khamtam ba ban rat ya ka cingduk cingkerdo mar ka perthai menta ka ba ba ban penbiang pendap tang ukpa yeng te ka kemiru ka don kam hi ban ya kener lang ban ya tri lang te ka kum ki Longkmie pat adu kata katam dala tan te ka bah bakin don haga group kan nama ka bagi don haga group akan ka kenuhun pat jong ki prakan thei para Longkmie ilong lai luat kan kunu bangin ya share problem kunu ban ya kren kunu ban ya khana kawan ra ru ka wei ka jinge teli bi para Longkmie kawan ra ru ka jinge nang ta sa ka wei ru kidon ki para Longkmie jinge ki bom tang ban introduce sila dir kimnur ki yo te pra group ru te katur lalong ko maka ngi ai training kumno ban pensyuro ri para Longkmie man bangilong meeting sedang ke cing duai te tang dalam cing duai ru kimnut kom tate kata kalong ko ngitri ni ki para Longkmie ke ngitri ko no bakin long umdei tang ban long betang ki member ni bakan long ki leader kan kin long kino yalam kan umdei tang haga group kin long ki leader ha kayang kasam chki kin long ki leader next generation ki kon ki ti chki ro kan kin don kin ka sim ka cing shlor kin long ki badan kan ka cing so tho ka cing start ka cing tip kan te ngayu i baka cing ka cing metoy te ka bun ha na hadir mengilak form ni ka SSG yong ki kentei namar ba kini kentei tang mentaro ngayu i menta kila khamnut menta namar ba man bangi penlong meeting umtu ngi pa introduce yala de ki haban peni thu yala de kila sedang banut nanta ki haban kani ka jabi yang cengkiru kemut ka trikam ba namar ki haban perkhat kumnu bangan kren bangan yang man introduce nanta ban batai ki kendon trikam jong ka group ru ki haban batai te ban duai ru kumno ban duai kumno ngin bu ka cing duai ublei umdei tang bu un kerku ga group re ublei un kerku ri ka wei pakoi ka long yeng chong kitu Longkmie kemat bu ublei un ai ka cing start kumno ka wei pakoi ga group kala ban trei ba khnang ba ka umdei bangan khnang ba kan ka ri ba ka cai bri ka cungi kan klan kan biang kan bit kemat kan sedang bit na la rempe le jong trei marwei ki ngimela para Longkmie ka wei pakoi ki Longkmie marwei ki sa marwei dak binyale ba kumne ga group pan ya ai mesim kan na do na yeng kin long tei kan ya ka ri ba ka cai pan riu kan kin ai cing hikai ki kon ki tima sa ka pat ka kunhun belatip kum ka yang rasong HSG katei ka kunhun pat kala penslo ki paradokot kumno ban thau ki plakot but envelope but ya kini pat la supply se ki dukan ne ki office trekam what show office jong video but deputy commissioner tang kata ka wei pat ka kam ki balale ka long ban sara sambai sentio but sapnya yo pat iki da ka jirap ka sarkar katei ka kunhun kala yo ru ya ka poli house ka badang sudap snasen khnang bakin la ban penia de ka kam ka jongki kat kumujithu jong kong inora lawai president bat ka kong crimson lawai secretary ki khmi lenti ba shan hi kin sara no e ki trasentiu ba ki bu shipor ha ki yang kisam ki jong ki sakate ka poli house ka barang sudap snasen hakabaya dai bakan ni gajing thong sentiu jongi ngi laya sedang ha usnam arhajar khapra dai de gajing yalam lenti jong ikong sok wanyang kom I monitor jong ka group hi barok we ha badan hapo ka blok mar kenang dai gajing yarap jong ikong wan sok wanyang ken bangi la ban pen urlong ikeni ka kam thong sentiu ngi la sedang ha usnam arhajar khapra ti lai persyang da ka barit shua da ka bangi la shu yara trai na layeng hadien pak dan nang tu ikong wan sok I yalam lenti ngi ban lai thiet ikeni sentiu nang te na po agri
tengi layo banti kita rai sentiu na tena po agri ban yo isisya ka kanong kawan sisya sibun ladangi ya di uni sentiu tengi layo persyang da ka bor ka bergajongi da ka bangi ya senyang pra member kumtu ngila ningkong ya snah kani hikecaka da kitu ki yang trap ki bangi tap di plastik na jorong mat kalong ka basnusi yang i hau arhajar khat prahi kawan no kani ka eryong karong no kanya ita yang trap jongi tina day na katakadaw ka balapan lang yung bangin let mi siya po ka block jongi ha isa video bangin let yo ut ken mi let pani kani puli house ban ngi ai kublay sikat day isa video jongi ila kloy ban kener ka ketika man jongi ila ai lat ingi lingbana ka MG ya kani ka puli house ban ai kublay ri ki staff ki EPO ki TA iba thrang war miki iba thrang miki war ila yarap kan yang iban pentep ikini ki profesal bat iki Sherman ki ka VC sekretari VC jong kani ka dong jong iru kila yarap hi kan yang ibang yo ya kani ka poli house bat kalau long sisya ka cingkur khu yang nadu bang ila yo ya kani poli house bat ni aku blai ru ya kini ki rang ba dong ki sekretari dong ki member step jong kani ka dong bat khamtam yo u kupa jong i usordar ba pitar lawai day me iru ibala tenenti yangi isai ai masi mingi nakawai kapor sya kawai kapor ngimla ban klem das ngungu ya ki nong syong dong khamtam jong ka dong pom hier ki ba sai ai masi mlang yangi nakawai kapor sya kawai kapor wat lada ngi persyang da ini ikam ibarat ka bangi thung ya uni sentiru ndai habangi de hangte hapo rut surak ki pradong chungir ki kloy ban yesi menta ban yarap ya ka self help group chungi ka yang rosong jungi ban thiet ikini ki sentiu ngina ka liang ka self help group yang rosong SSG chungi ngira form nado usnam arajar nyo te la slam ha ngila ya simenta kani ka group te ngibara siphongot ngidan ha kani ka group nado basdang ngila ya form lang kanthai bat chenrang hendrei hadien kata ba nakaliang sarkar ki ong ba sha sho ye ki chenrang wan form lang te ngila ya form na tangsa ki pra kanthai te tangki pra kanthai ru ngila ya form ba siphongot Tada kawai kacimut nado mensuwa hado basdang ka grup cengi ngila yo ya ke grading. Bat hadian mengila yo ya grading ngila persyang menrisniang. Te hadian kacing risniang bat ngisyam ba kamsitom kendiat. Te hadian katapat bat kila ke grup kala sange siphang nakadaw kacing ya tengko bat ke sarkari ya kataba kimut ban pankala na bat inform na tang kipra kanthai te kumta hadian balawan biang gen kata ka cing sedang cingi ya ka group inform tang kipra kanthai ngila yo ya ka RF langba ka cing yo cingi ya ka RF ngila yo kumba khatsan hajar te ka cing yo cingi khatsan hajar ya kata ka pisa ngila pentelun lang da ka wei ka cingmut ya mir cingmut lang baro si phongot ba ngin thong do phan te kumta ngila thong phan bat habangi la thung yu tau phan bat ngi la yo nong katuk ne bat ngim siam la do nong dengi la yo nong hadian kata pade ngina kawi kapor sikawi kapor ngi amir jemut lang iwei pa iwei bat ngit ong ba ngen sedang no dau sentiu ba let's say ki ba kun ki ba rit kun ro long sem sitom ban trei hakarap te ngi nget skam balang ba kacing thung no chingi yo sentiu ka khampan suk yang i kum kilong keme te ngila thung yau ni u sentiu te henry kacing thung chingi yu sentiu kacing perkhat chingi bangin thung yu sentiu ni simpor suki pasuki hadok bangin dayo pat yak poli house te ngin sala pat banthong menta te kumta kat bangi dang up hadok bandadap yak ni poli house pat ngi ki pramambar baro ngi ngukwa namar ngidon siphongut ngidon bun kisap kitelan te kumta ladon gawai ke cingkot training ya i presiden sakateika dan besko service center nakaliang ban snap lakot te i presiden cingi ila le cakata ka training ban snap lakot te langba cing i anda ila wan na ke cing training ila ai cing hikai pat ma i yangi baro siphongut dan ngi persyang pat ban snaya ka lakot te kacing sna cingi ya kaplakot wat la kalong kata ka cingjo ka ba khendiat ba ngim sem lala ka ban penjat yo kata ya kaplakot namar dang bun ha ka dong ke cingi bat kumcu hiru ha ka sinong marung kenang
berok away pelun bat kidong baper jong kesnong maruk nang bakidang penjat ya ke plastik te kumta ngim sim lala ban penjat haduk kata-kata ya pelakot ngisdang ban penjat tang ketuk ne haduk menta nakadong congi te ketuk ni kini ki dukan rison ketuk ni ki sedang ban sim kendiat kan start ban penjat te bat ngilelek bu ru siapa ka DC office bat ketuk ni ngilek bu apa blok usar video ya rap kendiat kan start te Henry ki babun ngim patla hapo yo mur kenang ngila persyang ketuk ni ban lek de Henry ban ong hadu kata-kata bakan wan ra pat yangi bang kata kecing trei cingi kan long ka bacet ham te kampat long hadu mentah Kawai pat ka SSG kadai ka bakishat yaki ashar ba per kentup nadu ki ashar dokha do masi somen ken lungsi pat kiwei ka te ka kenhun ru da ka jerap ki bosor kar klayo ban penjana ya kor komshat bat kor kom thap yaki te ki ashar ha ki bilor ki bala sob ha ikong phomon lawai ilai thu ba wala ki te ki ashar ki yo hanrei manta na ka daw covid kimman se ban shat shwa khandiat bat bu pat ha ki dukan jong ki para dokhan ngila sedang ya kene de nadu usnam arah car khat pra te haka badang sedang ngishu ya sei hina la ka jong ka ma ngedan shi phongut shi group ta ka group jongi ka dai ka kerteng jong ka group ka dai ka bet bha self help group te ngedan pra shi phongut haka wasidang te hadin nang tu ka tu ka ni por ngila ya persang banya shat yom ni ashar te dan nak ki dekhan jongi ki bas bom tre shu ma te ngi sa na tang su prangut te haka baning kong ni sei hina la ka jong na kamet na pala kumbat si spa banya ken show banya thiet ikini kitiar ban shet ashar kum ya ka do kha nani ka do masi la ni usom ken ki umpniang ki ashar ki jingdan kam hakani ban shet yom ni ashar te ni sham jing shibun ba ha ka por badang sedang namar ba ngidang long tang ki badok ngim yo ban sei shibun banya thiet ikita kitiar kitar te andangi la yeshat kumta kimi si phau khat san bitar kita ki ashar ki bengishat te andala di nangta ka bangi di ngi penen kambiang ha ka bashat ashar te ka batam nang tapan ngi thit no iki shaula yaki dabor ki siang kumta ken ka we arteli kat bangi yo na ka we kapor te dei min sim snam hau arachar khat khandai baka bangi baling baka cing dan jongkani ka atma ka kloy banyarap yangi namar ka tip bangi shet ashar te ka kloy banyarap yangi te ka wan ya kendo yangi pat deling bara kan cingarap jong ka atma bangi yo ikini kitiar kum ka shaula ka bahe ki rai ki container kini ki thlong ki pedung ki tari bat ki bitar bat kini ki jingta kerteng ru deling ba jongkani ka atma te nadu bangi la yo ka cingarap ling ba jongkani ka atma ngila persyang hi na kuwi kepor banya shet yuni ashar bat ngila nang kiu hiru hakata kerukam shet yuni ashar haka badang sedang ni shet tang u dok ha bat ka dok masi te hadian nang tu pat ngila nang yo ya kata ka pisa ma ngila nang penhe ken sada u lung ashar lung sie usomen ken bat umuli ngila nang penbun te mentale nadu ba lockdown kamot ngidang shet tang arsin lai sin kumta tang khendiat ni shet ngidi tang shani shnong na shaki wei pat kishnong ni pat ju le di ngi pat ju ya kendu brio ma kamot ngidang di be tang hani shnong ken te da ka jing yarap jongkani ka atma kala yarap ingi shibun bah namar kitar ngila suk banthiet la yarap lot da kani ka atma te ka badan kam hiangi minta kalong baitang bangin nang ipin he na kawi kesngi na kawi kapor na ka bakhendiat ngi nang pia Pynmih shibun ya ka minta te ka jing nong te ngimpat yo nong hendai ngi perkhat bet ya ka balawei ka balashai bakum no ngi nang penhe ya kan ka rukam shet ashar bat ngi nang shet ru na kawi kapor bat kibriu ru kat bakinang tep kenang pha ken la ken nang order ye ni ashar ubangi ngishat te kajing thmu jongi kum ka bet bha self help group kajing thmu jongi kalong ba kum ngi ki ken thai ki bangi shushong hayeng ma kalong kajing mento yengi bangin trei ru ye kini ki kam kat bangi yo khendiat chi phau kum ong ma ka bangin light up
na long bangin la belakan si yang kibrio da kan ka jing tre jungi da kan ka bangi le ya kan ka group ka self help group kamot ka ai mentoy kan yang ina ko ka por se ko ka por bangin la ban yang hala ka jong ki chat anda ka jing tmu jungi anda la ya ba uni ashar lete kamot ka long hi kum ka jing kum ka bainong ma yangi bangin up na ko ka sngi sha ko ka sngi dang mentate pat dandra kimpat ki ong ke na ko ka por ki ong bet ba ngin persyang hi kat bala ban kren ban ya ban wat kidukan ma ban penpoi kini ki ashar jongi hindai mentapat ko menta usnam badan kini ka lockdown te long kala sukina te ka kanika jing yakut ma kanika jing kren jongi komot ka sulong huri hura te ya ka ba menta te kampat dandra mentangi shu bu kini dukan seni senang te dan hi kini sia dan hi kom satai sapo se bypass kamot ki bala nang tip ki yapan tengi ya di ke hoi namar bangi set tang khandiat tem dere sibun tang hapo ar phau bitar lai phau bitar kum to te kamot ndala alut kita ngi set biang kan ya ka ba menta te namar bangin patla hi ban penya jauh sibun ni ki ashar namot ladadan kan ni ka jing lockdown ru kamot ladang keloi hi ban set kamot ngila hi ban penya jauh kini ki ashar Baro kita ki SSG ki ai buram ru ka offer jong video kabala kersha ni ki hababon kiliang. Nakaliang urang ba dong pat ula ai ke jiro ki SSG ki bla trei barba ban kentiu ki para Longkmie kamtam ha ka sinong ka thau hi bro kawai.